Ïa u Bah Ardent ruh, uba nga ïohsngew u shu kdew kti kata ka sorkar. Kdew kti ka sorkar. Te pyrshang sha Bah Ardent ban ym kdew kti shuh ïa kata ka sorkar. Namar lashai ynda la long sorkar sa phi, lashai kiwei ruh kin kdew ïa phi. Bad ka mih shi mih ka jingïakdew kti. Te ha ka jingshisha, ha ka jaka ba phin kdew kti, ka la bha ba phin ong to trei leh kumta. Pyni ïa ka lynti kaba dei ban trei khnang ba kita ki jong u Bah Prestone, ki jong u Conrad Sangma kin ïa trei ïa kata kaei kaba phi ai buit. Ka mut kan bha te. Hynrei ban shu ïa buhnia te ka mut ba kata te kam poi shano shano. Shu im ka buhnia. Lashai ynda jop u VPP, u NPP lada u khlem ïatreilang, kato ka issue ktien Khasi jong phi ka kut ha suiñ. Lada jop u NPP te don bok kein namar bad sorkar bad MP ki ïatylli mlon te lah ban ïoh ktien Khasi. Tang shu jop u VPP la ka jong ka sur, u NPP la ka jong ka sur te, kata te la ïa khleh hapdeng, la ïa pah ka langbrot bad u lang Khasi ha madan te, la ïa kulmar khait ka pyrthei. Te ka la bha ba ban shu ïa pyni ba ïa ngin ïa trei, to leh kumta, leh kumta na ka bynta kaba bha ïa ka jaitbynriew Khasi. Bah Prestone, sngewbha. Lada u Bah Ardent kdew kti, phi ruh Bah Prestone bym bit shuh ba phin leh kato ka style ban ong ba phin sngewrem bad ba phin kdew kti lem. Wat ju leh kumta, namar ki kham stad kiba sngap ban ïa uto ba kreh. Ki kham stad kiba sngap. Te ki nongsngap ki la sngew kynjing la phi pat phim sngew ei. Hynrei lada phi shu ïaishah, kumba ong Bah Hoping, ka doh jong nga kam lut, to kren kat kaba phi mon, trei beit na ka bynta kaba bha. Ki paidbah ka mut kin sa ai ka bainong kaba bha tam na ka bynta kata ka jingtrei kaba phi trei. Ngi sngewthuh phi da kynnoh katno katno, ki paidbah ki da katno katno kynnoh ïa ka NPP shane sha West. Ngi sngewthuh ha ka por kaba kine kiwei kiwei ki party ba synshar ki jong une u Doctor Mukul Sangma. Hano don surok hane ha West jong ngi? Ym don surok hano hano. Tang shu wan u Conrad Sangma te, para Garo ruh, Chief Minister Garo ruh, ani ni ni ki surok la sngewtynnat hi skuiñ hi jai kane ka West. Te kane ka pisa ruh kaba ki pyntrei surok, ym shym la thoh kato ka pisa ba NPP. Hynrei la thoh kato ka Government of India. Kane ka pisa jong ka India. Phi i kato, lada ngi ïa kynnoh than ïa kata ka jingchamram to Conrad ruh, peit shi kato ka minister kynthei jong ka central ka wan kren kumno hangne ha Shillong jong ngi, lehraiñ phi. Ki trai nong ai pisa ki kren da kumwei, mong kynnoh, kynnoh da kumwei. Kam lehraiñ ne ki nongsngap. Te nga ong ïa phi ba to weng noh ïa kine ki jingïakynnoh. Ïeng ïa kata ka nongrim kaba phi don, ïathuh ha u paidbah. Ïathuh. Te lada phi leh kumta, kata ka mut u paidbah un bishar bad kan don ka jingkyrmen ïa kata ka party kaba ïaid ïa ka nongrim ban canvass election. Te nga sngewtynnat ïa i Bah Marbok, i da kren ito i ïaid beit ïa ka nongrim jong ka party. Nga sngewtynnat ïa i baroh, ïa haba i kren, i kren beit ïa ka issue jong ka party na ka bynta ban trei, na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew. Kine ki kyrtong, hynrei kine ki nongkyrshan pat ki shu ïa truk, ki shu ïa khru, ki shu ïa kawang ktieh, ki shu ïa kawang maw. Kine te phi mlong. Ka la ba mut noh, Bah Prestone, wat nym sngewrem. Ka la ba mut noh, Bah Ardent, wat nym kdew kti shuh. Lada phi ïai kdew shi ïai kdew, ngin pule kito ki jingkren jong phi ha ki jaka baroh kiba phi leit canvass. Ngin pynshong nongrim, kata ka mut ba sa peit ka vote kan hiar kan noh. Hiar te kan hiar beit, u Bah Dohtdong u ong kan tam, nga ong kan hiar. Te lada phim ngeit, ynda la ïa ñiew, phin sa sngewthuh ba pleng ka jingkren Dr. Tymmen Nongstoiñ ka long kumta. Te u Bah Dohtdong ruh da wad bha ïa ka kyrteng jong nga u dei uwei. Da wad bha ïa ka jait u dei uwei. Shu kynnoh ba u dei uta u high level te phi, high level ka mut kumno phi tip. Te phi la ïa pule ïa u, phi ïa nang ban kren phareng kata ka high level. Ka mih nangno, sdang mano, ka mut kumno, ka ïoh kumno, kata ka high level ka treikam kumno. Phi dei ban sngewthuh ïa kita ki high level. Namar ha ka jingsngewthuh jong nga te, ha kane ka West jong ngi te ym pat don high level te phi uwei ruh. Nga lei lei la jong ka mut nga dang duk bha. Bun teng teng ïa u khaw nga thied kilo. Phi ong ne nga lei high level. Te namar kata, wat ju kynnoh bamsap Ïano ïano lymda phi la don lang ha kata ka por ba ïasam pisa ki ai khyndiat ïa phi te lehse phi mong phi ïathuh ba ki bamsap namar khlem ai bun ha ka por ba phi ïasam. Lada ym dei kumta te kumno kein phi tip lada uto Bah Prestone lada u bamsap uto kumno to pulit ïno noh uto Bah Prestone haba ïa nga haba kine khynnah Nongstoiñ ki da tuh tang kine nongdoi drok tuh syiar tuh sniang pulit ba kem ba set lok ok ïa uto Bah Prestone pynlait. Haba u tuh ka dei ka pisa paidbah. Phi kum ïa kata phi leit ber bih ïa ka pyrthei trai uto paidbah Nongsngaw kwah bih haduh katno. Uto pulit un ïehnoh ïa uto un tuh. Te hada pyrkhat bha. Lada la pynshisha da ka aiñ ma une u dei nongtuh la pyndait hatkari la thep lok ok. Te uta u la dei shisha nongtuh. Namar ba peit mynta kiwei kiwei ki la ong ba ka jingkhrong pisa u Bah Ardent ïa ki paidbah da kita ki jaiñkyrchah da kita ki borti. La mih bun ki jingkylli. Nga ngam pynrem namar ma u paidbah wai. Haba wai sngewbha u paidbah u ong kumno jingkynshew hi mynne tu mut ïa. Hynrei tip ïoh lehse ka pisa ai ha u Bah Ardent ka bud thep ha NPP. Phi leit tip ïa kata. Namar ka por ka kylla. Wai mynsngi mynmiet u wan ba beh ha ïing. Te phi tip ïa kata, phin ym tip. Nga